Ka Khasi Student Union Narpuh Circle ka pynrem jur ïa ka jingleh jong ka sorkar Meghalaya ha kaba ki nongmihkhmat ba kynthup u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar u la leh klet ïa ki nongthoh khubor kiba dei ki nongpathai jong ka jylla Meghalaya. Namar ha ka jingïalang pynmih pud kaba la pynlong ha ka sngi Saitjaiñ ha Umkiang, na ka liang ki nongpathai khubor jong ka jylla Assam wat naduh Guwahati ki la wan ban poi, katba ki nongpathai khubor kiba napoh ka jylla pat ym don wat tang iwei ruh. Kumta na ka liang ka seng ka la kynthoh jur halor kane ka jingleh klet ïa ki nongthoh khubor kiba napoh ka jylla. Na ka liang jong ngi ka KSU Narpuh Circle, ngi la ïoh jingtip ba mynnin ka 15 tarik jong u bnai July snem 2023 ba ki artylli ki jylla, ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya jong ngi, ka la don ka jingïakynduh lang, ka jingïakren ban pynbeit halor u pud u sam hapdeng kine ki artylli ki jylla. Te ka jingïakren, ka jingïakynduh lang mynnin ka dei hangtei ha Holy Cross Higher Secondary School Umkiang, ha kaba na ka liang jong ka sorkar Assam la wan ban mihkhmat da u myntri ba dei peit ïa ka tnat khlaw. Bad kumjuh na ka liang jong ka sorkar jylla ka jong ngi, ka sorkar Meghalaya, la wan ban mihkhmat da u myntri jong ka sorkar jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ba dei ruh u khlieh jong ka Regional Committee jong ka jylla Meghalaya. Ryngkat ka jingdon bad Kong Santa Mary Shylla, MLA jong ka thaiñ jong ngi. Te hooid, ka jingïapynbeit pud na ka liang jong ngi ka seng, ngim kwah ban tuklar, ngim kwah ban tip ruh. Hynrei kaei kaei kaba sngew lyngngoh bad ka jingkyndit kaba ïoh lehse ki paidbah kin sngew lyngngoh ba balei pat ka sorkar jylla kam shym la wanrah ïa ki nongthoh khubor, ki reporter napoh ka jylla ka jong ngi, la ka dei ki nongthoh khubor jong ki shimet lane ki nongthoh khubor jong ka sorkar. Katba na ka liang jong ka sorkar Assam ki la wan ki nongthoh khubor, ki reporter naduh na nongbah Guwahati. Te kata ka jingïakren, kat kata ka jingïakren ban pynbeit ïa u pud u sam ka long kaba lyngngoh shisha ha kaba ki nongmihkhmat jong ngi, ka sorkar jylla ka leh klet khlem da khot wat tang uwei u nongthoh khubor jong ka jylla jong ngi, um shym lah ban don mynta mynnin ka sngi. Te kane ka long kaei kaei ka jinglehrain bad ka jinglyngngoh, namar balei ngi ong kumta? Haba ka jingkren pynbeit pud ka long hapoh ka area jong ka jylla Meghalaya, pynban ki reporter, ki nongthoh khubor ki wan tang napoh Assam naduh na Guwahati. Ka jingkylli ka long kane, shaei jah ki nongthoh khubor jong ngi, ba balei ka sorkar ka khlem khot ïa ki nongthoh khubor ba kin ïa don bynta lang ha katei ban sakhi ïa ka jingkren pynbeit pud baroh artylli ki jylla. Te kane ka jingleh jong ka sorkar jylla da kaba khlem khot ïa ki nongthoh khubor ka la pynsuba jur ïa ka seng bad ïa ki paidbah kumjuh ba ka don kaei kaei ka jingmut kaba shalyndet. Lada ka long ha kane ka dur, ki paidbah nongshong shnong kim lah ban shaniah ïa kata ka jingpynbeit pud kaba sop sop khlem da khot lang ïa ki nongthoh khubor jong ka jylla ka jong ngi. Ka jinglehrain ka long mynnin ha kaba nga la ïoh phone ïa u rangbah shnong ka shnong Ratacherra, u Pynkhlaiñ Dhar, u la ïathuh ba shisha ka long ka jinglehrain namar ba haba hiar na kali u nongmihkhmat myntri jong ka sorkar Assam, ki nongthoh khubor jong ka Assam ki la ap lypa, ki la shon dur bad ki la ring video. Kano ka long kaba iphuh phin, ka long ka jingshngaiñ bad ka long ka jingitynnad, ka long standard. Hynrei katba na ka liang jong ngi pat jlang, ym don wat tang iwei ruh i nongthoh khubor iba na ai interview, iba na ai jingkren ïa kita ki, ka jingïakynduh, ka jingpynbeit pud mynnin ka sngi. Te ka long shisha ka jinglehrain. Bad kaei kaba paw hangne ba ka sorkar Assam, kaei ka jingmut, kaei ka jingthmu jong ka ha kaba ka wanrah ïa kita ki nongthoh khubor jong ka? Hato dei ma ki seh ki nongthoh khubor, dei ki sorkar Assam kaban tuklar ban mushlia ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi? Hato u jong ngi u nongthoh khubor um lah seh ban tuklar ban mushlia ïa ka khyndew ka shyiap la jong? Bad kane ka jingleh jong ka sorkar jylla ngin ym lah ban pdiang, ngi pynrem jur. ïa ka jingleh klet, ïa ka jingbymlah jong ki ban ïakhot bad ki nongthoh khubor jong ka jylla jong ngi. Hooid, ngi la ïoh jingtip malu mala na kiba don ryngkat hangtei ha ka jingpynbeit pud mynnin, ka dei ithuh ba ka jingïakren ka dei beit halor ka shnong Baikam, kaba ka la ai jingthoh sha ka sorkar ba kan don bynta bad ka jylla Meghalaya bad kam kwah shuh ban neh hapoh ka jingpeit jong ka sorkar Assam. Ki la dep ban thoh shithi, ki la kyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan shah ban ïakren bad ka Assam ba kin ïoh rung sha ka shapud jong ka jylla Meghalaya. Bad ka jingkren kaba ar mynnin ka dei halor u pud u sam hangtei ha wah Malidor. Katkum ka jingkwah jong ka shnong Ratarsara ba ha ka shithi ruh ba la thoh naduh mynshem snem shapoh ka Regional Committee jong ka jylla Meghalaya jong ngi ba ka Ratarsara bad ki paidbah baroh ki kwah ba ka wah Malidor kan dei beit u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad Assam bad kan long kum kata ka natural boundary, kaba mut u pud kan long hapdeng jong ka um. Te hooid lah ban pynkynmaw ba ha ka wat kaba nyngkong jong ka jingïapynbeit pud kaba long ka phase kaba nyngkong, ka phase 1, la ïohi ba ka sorkar Assam ka la ong ïa ka sorkar jylla ba ka wah Malidor Silchar kan hap hapoh ka jingpeit jong ka sorkar Assam, da kaba ka sorkar Assam ka kular ban long peitngor, ban husiar, ban pynneh pynsah, ban sumar, ban ri ïa ka jinglong ka mariang bad ka jingong jingem jong ka spah mariang hangtei. Hynrei ha ka jingkren mynnin, ïoh ïa ka jingkren, ïoh jingtip ba katei ka wah Malidor kan dei hapoh ka jingpeit jong ki ar tylli ki jylla, Assam bad Meghalaya, bad u pud un long hapdeng jong ka um bad kan long kum ka natural boundary hapdeng jong kine ki ar tylli ki jylla.